Hi, ngadi Dr. Phiba Marbanyang. Ngalayo katukan niki comments ki support na fi berkumju ki messages ki baong banga di bankan kakatin kasih. Di syabangan sedang kuah banpin pau ko jing sosi ke bakrau bang ngalai baladan katukan niki positive cases sa state ke jongi. Di ke ek banga di ban ongi pi kalong ba ngim di ban dan kono ke jing long panic ke jing ear ke jing ting. Kemau baka state, kemau baka ri ke jongi ke dega ri te briu te ble. Di tang ke bor ke jongu jisu ke balaban balai tharing ini gini jing pang jing shitom gini ki khlam ki bawan. Te ngadon katukan niki precautions ki steps ki banga kwa bangan ye share lang bat pi ka ni kapor. Tang ba shwa bangan sedang akwa ban pen sngop ho bhai pi ba ki niki steps ki bangan ong ki bangan share bat pi kimde ki steps ba ong ba 100% finyo kyo ba finyo jing pen khia em. Namar hado ka khlamat ka balong menta kapadan ka no ka proof lane ka no ka special vaccine ni ka treatment yo coronavirus ma te ke henrei kidan pat kido ki preventive measures ngimte hado ka no ban ong ban ngin guarantee henrei still kumbangi ong aktin pharing prevention is better than cure te that's the reason de ta ka daw bang sa kwa bangan share phi katukan ki points ban kata kelong kita ki points kelong ke baningkong kumbang ra mention if hiningkong bakari ke jongi ke ri te briu te play so ke point ke baningkong kelong di tang ke snam ke jong jisu ke bala ban sat thar ikini ki virus ki badan ban nginyo ek jipen kha di tang ning bakas nam ke jong jisu ngade tang ke doktor ki di tang kinas ki di tang ki health workers ngi di tang kita ki nong sumar ne ki jipen kha kelong jong bana jirang teta kadang dan kam kata ka jing duai ke bakran hado kata ngi sem finya duai na banta ka jong hero te ke point ke baar kalong ka jing ko ngo kata ka jing ko ngo kalong ba fin oya ka kata ka jing ko ngo ne jing ko ngo kalong ba iban ko ngo ya ki an ki ba ka sarkar lene bat kumju ka health department kalong mo kuma ki si minta ngayo asmo ba kila dan katu kan ngot ki breu ki bala le chepo Bethany Hospital te ngayo scam ba ki ka sarkar ka provide if ki phone numbers ngai scam fle phone tamba le se yo dan manore ba like ekane ngai scam ba finya phone you to numbers mo khanang ba kila ban ai jing ra pe fila kalong ban quarantine ne ba kila ban le ki test ki badan kam kani ka jing ko ngo me yamen ta ngadan ngadan po Karnataka tinga thai fi ka long lai spasha ka positive cases compare ka Shillong ka jongi tinga ngadan hapaneng ka thama ba de utang ba nga tip bat nga ngej ba u blay u dan ka bat nga hadu kan khlamat ka balong mata di ta ka daw mga saban share lang ye fake ni ka video te ke ba nga i hang ne sti ka long ba ka daw ba ka increase ka long ba ka jing sai la te ta ka daw ngam kwa ba ka ri ka jong ar ka long ta nga tip bat nga ngej ba ka jai menu ka jong i kam long ta te namar le asi adan manure manu ba instinct ngim de bandan kanu ka jing instinct ulu virus du way ni ki way virus ba man ki ba matang te sngo ba ni yo le asi adan manure manu ba like phone ni phone numbers what instinct namar ka jing saila ka jong fi kawan sa ka jing yap jong ka jat ban ka jing ko ngo kawan sa ka jing jong dis ngo ba khana ba kari ka jong i kan lat thar kan lat kini ki jingma ki ban hadin habot ngo dan manu ngo ba phone to ki phone numbers mo ken ma ba ka jing ko ngo ka jong fi ka long ka jing job and ka jing sai la ka jong fi ka jing lat ka jong fi ka jing yap jong ka jat ban hi barok ko bai la lor ba ka jat ban ka jong i ka long ka jat ban ka barit to ka point ka balai kata ka long kum ba kini por ni ban di ki jing di ki bas la kalong ko umsait la kalong ka shalan la kalong ka coffee la kalong kinu jing di kandang di katadang bah ma kabasaw kalong magin kinro umelo te yidi ban cheme ko umsait in ai melo kindiak tiak yidi ban mix ka to ban yidi ban kinro umelo ar lysin chisni kabasan yidi ban bam ki so ki ba contain ka vitamin C ma ki citrus fruits ki kita kilong kum so nyamtra so balensya nane so job mo deki citrus fruit kumayong kaban rio kata kalong kum benta ki por ki brio ki mi sabar ba de thi jing thi teken mau ha ba fili thi jing thi kamas fili ban phong yo le si yo dan plan fi bam dan ni kamas te ka jan mo ka face mask ka ban dan ka hand sanitizer ka ban dan but ka most important point kalong social distancing kung bangay iminta po ashalong ba ki brio ha ba ki thi jing thi haban yang lain ken mau i ban maintain social distance a minimum of 1 meter distance maringim tip manu badan baringim tip unu badan
te ban lat kita baro so bha bangin maintain kita te bangin wan phai pa cheng kumbang long phi yim te unu madan ba unu bom dan ro so bha bi wan cheng ki jan ki pa phong shabar ni scam ba phen pedam ni ki haki surf la ni ki no ki detergent ki ba fi pen dan kam mo te nang ta fi di ban sum te sale ki kam ki jong fi baro te ka ba nyo ko long ba ya men ta ki por so bha bangin ya num di kijing di ngin bam kijing bam ki ba pja la kalong ki ice cream la ni ki long ki cold drinks mo ko ba pra kin ma bangin sat ki ti ki jongi kham tam bangi wan nabar mo kum ha po phlau e mar ngim poi per khat ki ik bangi khna kin ma bangin sat ki ti kat bangi la 20 to 30 minutes ar po like 1 minute te kini ki long ki pratli ki point ki bangla share but phi ngai campaign yo ajumen to ni bangi ki points de ke ke banga de ban ken khatu hapeng jong ni covid 19 ke long ba tam ka small message ke banga kwa ban share fi ke long ba yarap yangi bangi ru yarap phi da ka ba phi shong haye phim de ban sha ban wan haye any visitors like long ki paramarjan like long ki ba haye jong phi kumani por menta ide ban avoid nim de ban sha ban wan haye but phi ru phim de ban change jong no they stay safe ublei undon ka ba phi ukar khu phi খুব বেশি বোন